Khublei ïa phi baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel ka jong ngi, The Helpers. Mynta ngi shah ïa ka jingsngewnguh ka leit sha U Blei Trai Kynrad, ka jong ngi Trai ba la ri la sumar ïa ngi, ba la ai ngi ka met kaba koit kaba khiah. Ka jingsngewnguh kaba kyrpang ruh ka leit sha i Kong Grace Mary Pathaw bad sha i Bah Meban Job Sotun ba ki la support ïa ngi, ba ki la noh synñiang ïa ngi ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba mynta ka sngi. Ba ai khublei ruh ïa i rangbah shnong jong kane ka shnong ba i la support ïa ngi ha kane ka sngi. Te mynta ngi don ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi, kata ka dei sha kawei pat ka shnong, ka kyrteng jong kata ka shnong ka dei ka Mawïong Khri. Te ha kane ka shnong ngin ïa leit ban peit ïa ki arngut shipara ba lehse ka jingim ka jong ki kam long kum ka jingim jong nga bad jong phi. Te ale support ïa ngi bad peit ïa kane ka video haban da kut. Te khublei Hapoh Nongkhlaw. Te u slap bad u kiaw la lap ïa ngi. Te ngi hap ban ïa jai jai mynta. Paralok, mynta ngi la poi hangne ka ïing ba sah kito ki arngut ba nga ong ïa phi naduh nyngkong mo. Te mynta pat i la sah bad i hynmen, te ki la ïa bun shipara. Te kumba arngut ma ki bad saw ngut na ki khun jong i hynmen. Te mynta ki la sah lang bad i hynmen hangne ka ïing. Kane ka ïing ruh dei ba kim ïa don mo ka ïing ban sah. Te ki la shu ïa sah da ka sah hangne. Te ki la shu ïa sah temporary hangne. Kaba men pat ïoh ïing. Te kong, te shu ïathuh phi khyndiat, kaei ka jingeh mo, kaei ka jingjynjar. Ïoh lehse mo da kane ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi dei na tei napoh Shillong te. Ïoh lehse ki dang don te ki briew kiba dang kham sngew isynei shuh shuh mo, ki dang lah ban phah ki jingïarap ei sha phi lyngba jong ngi ne lyngba jong no jong no ruh mo. Te shu ïathuh khyndiat kaei ka jingeh kaba phi don. Jynjar ma da pang da chitom ruh, hap dih chim dawai sa bun pisa ruh en ruh. Ting la chu ïa chah, chu pyneh noh. Sa bun sa en ruh ki um beli sa ïoh ruh sa bai saptai. Na bai jan ruh bun bi en ruh. Te chu ïa burom la kiwei. Te kumtai. Ka bylla ka sngi eh ka kham jynjar ïa kum shane. Te kawei kine ki bah bah ini kong kong ki dang dih dawai ne kim ïa dih ruh na. Ïa dih. Te ka mut ïa kine. Ki em ba ki dih ba ki ïa long kumne te em dih tang da pang tang da pang da shitom. Oh. Te naduh dang kha ki la long kumne phi ong dei. Naduh dang kha. Te ngi ruh ngin ym kut ïa tang katne. Te nga trai ngin sa ïa wan biang hi sa shisien lane arsien kat kaba ngi dang sngew lah la i bor mo ngin dang wan hi. Te ngi trai ngin la wan sa shisien. Ngin sa pyrshang ban pynwad ki jaiñ sapti lehse. Ym dei na kiwei tang na ïing jong ngi lehse kiba dang kham i long ban phong mo ngin sa pynwanrah lem. Te ïa kaba mynta te long ka dang dei tang ka jingwan jngoh jong ngi mo, ngim pat, ngim ong eh ba ngi lah ban ïarap haduh katta katta mo, lehse te khyndiat khynsoit ruh ka la dei kaei kaei kaba ngi don bynta lang bad phi. Te ka mut, i phi la don katno ngut ki khun pat? La saw ngut. La saw ngut. Te plus na kita ki saw ngut ki khun bad ïa kine la long hynriew ngut. Te kam dei shuh ïa re mo kaba suk khamtam kumba phi ong ka bylla ka sngi kam don. Te kam dei shuh ïa re kaba suk te plus nata ruh ynda la pang la shitom te ka jingjynjar ka bun hi mo. Te kawei hi kaba donkam ka dei ba ngin shu aiti beit tang ha U Blei. Long barabor kiba khamtam mo ban kynmaw ïa ka jingduwai. U Blei un ym ïeh noh hi re. Te buh barabor ka jingduwai ha U Blei ba un ai kata ka met kaba koit ba khiah. Ngi ki briew hi ong, ynda ngi don tang ïa kata ka met kaba koit ba khiah, ka jingkmen bad ka la long kumba ngi don ïa ka spah bah te ha ka ïing ka sem. Ngi la lait na kata ka jingpang ka jingshitom. Te U Blei ynda la pyllait ïa kata ka jingpang jingshitom lei ka bam ngin bam ngin ïoh beit. Ym ïeh noh hi re ïa ngi. Kum ka jinglong briew jong ngi pat ngi donkam kein ban shu duwai ïa u. Ban buh kano kano ka jingkyrpad ha u kein mo. Ïa ka jinglong briew ka jong ngi ba un pynbit pynbiang hi ma u. Te nga tharai ngin ïa shim noh ïa ki tiar ong. Biang ngin ïa. Te wan ra, ïa ski ski ne. Hooid, buh na sha ïing tu khaw. Tang ba kine ki pla em ngi hap pyllait ba hap rah noh pat. Ma. Shu pat shu buh noh pla. Ngi ruh ban ong ban ïa leh haduh katta ba ngi thied kham bun ngi lah hi keiñ. Te kat kaba ngi lah, ngi lah ïa pyrshang hi la i bor la jong. Te kane ka pla kaba ngi hap rah noh te ngi trei pyllait ïa ni mo. Pyllait. Pyllait hi. Shuwa ïa rah pynduh sha ïing. Ba, shi bam soh ne em? Bam soh. Bam soh. Shim uni soh ïa ki ma, sa bam ne soh, sa ai lang ïa. Ïa duh duh ma. Shim uni u jingbam dih sha ruh, ngi la wan thied ïa ki ma ba ma. Te dih sha lang ha ïing ma. Shim. Ngi le ba. Ai bam. Bam. Uni sa tah lang ha ruti ma. Tah lang ha ruti. Lem te ang khublei. Oh, khublei. Shim tu chocolate ruh sa ai lang sa ai sam lang baroh. Ngi mut kata don tang ar ngut da ka daw. Long chocolate kein mut kata don tang ar ngut ngi wanrah tam tu. Tang hadien habuh da wan biang te ngi la tip long ba la ai bun da. Te khyndiat phi ong ba ini i duh mo mynshuwa i. Te dei ka por ba dang sah. 17 tarik, bnai ba 11, 2024. Kam pat da slem hi kein kata ka jingshah. Pat da slem ba. Te ki dei ki, ka mut kine mynshuwa ki dei na shati sharum. Nang thuna them. Na te na them te ka dang dei ka juh ka shnong. Te ban ïohsngew kum ïa kita kiei kiei mo ka dei ka bym sngewlah ar te ban pdiang ka jingim briew ka jong ngi. Khamtam mo ba ngi ïohi ba i duh duh i long kumne mo. Te ka dei kaei kaei ka bym lah ban pdiang tang ba kum ki briew ngi mah hi ban ïohi mo. U Blei u tip kham bha. U Blei u la mang u pat ka jingim briew ka jong ngi ba ngin ïaid ban pdiang ka jingim. Te ngim lah lei ei re te, ngin shu buh ka jingduwai tang ha U Blei ba un sumar, un pyllait tang na ki jingpang jingshitom mo. Kata ka la dei kaba biang ka la. Te ba phi shu nang em ban duwai? Nang ban duwai. Te Duwai, duwai barabor ïa U Blei mo. Ba un ai ïa phi ba dei video ka met ba koit ba khiah mo. Shim kong, to dei tang jingai barit jong ngi. Katba la ei mynta ka sngi kein. Em lei lei. Te kato phi lah ban pyndonkam kam ma phi mo, lehse. Te ngim don hi ruh shibun ban ai phi mo. Te ka nang ïa buh jingduwai na ka bynta jong phi ruh ba phin nang don kata ka met kaba koit ba khiah. Te lehse phi don kino kino ki jingeh phi lah ban pyntip sha ngi ruh. Te ngi kloi ban don bynta lang bad phi mo. Ngi kloi ban wan peit ïa phi. Khamtam ïa i Bah Bah bad ïa i Duh Duh mo. Ngi kloi ban wan peit ïa kine sha arngut. Te ngi ruh, ngi la wan ka lynti kaba jngai, te ka lynti kaba jngai te ngim ïoh hi ban ïa shong slem bad phi sha. Te ngi hap hi ban ïa ïaid noh. Te ïa Bah Bah bad i Duh Duh ruh ym dei ban shu ïa ki nong shu i. Te to na ki video. Te ngi kwah ïa ki ban wan peit ïa ki. Te don bok ba kin dang don barabor ka met ba koit ba khiah ïa ki Bah Bah bad ïa Duh Duh bad ïa ki ruh ma kong. Te ngi ïa na. Te ïa Bah Bah ngin ïa shim dur bad ngi ïa Duh Duh. Bye. Bye, bye. Bye bye. Bye bye. Paralok, kane ka video jong ngi ka la poi sha kaba kut. Te kumba phi la ïohi, te ki longïing kiba ngi wan mynta, ba donkam sha kata ka jingïarap jong ngi jong phi. Te da ka jingkyrpad da ki don kiba lah, kano kano kiba lah ban ïarap, ki jaiñ, ki marbam, ne kino kino ruh kiba phi sngewtynnat ba phi phin ai, kumba phi, kato hi ka longïing kan donkam. Te ngi kyrpad ïa phi ba phin noh synñiang lang ha ino ino i por kaba phi lap. Tang kata hi ka jingkyrpad jong ngi. Khublei shibun.